to pila sngobiang ka jingstat ka baphiyo na school ne pitang sngodon kam ban tip khamba shishu ya ka core computer one ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim nongpo marprsya bat ka school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip khambnya shishu phun hau number pra line nyo ar nyo saw ar ndreu nyo lane praiwe line ar not saw pra san saw one mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki computer ki barim lane ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top banang penken mau ya ki paj ronget ya ke jingdon kam ban ken mau kendiang ya ke jinget Kristan ke bagidon ke balang Katolik umden khasi ke bahap hapo ka lum Sinai parish umden Hariboy district hakah nyo trik unai lur arjar arab saw hadin ke jingla ban pendep ya ke jingsena ban peniang ya durmot lane ugroto jong ke Maria ka kemi jong Jisu harut jong gelenti ke ban long ban penken mau ya ki paj ronget haba ki let ki wan nagani ke ceka ban long ki baim da ke jing hikai bat kan nuksa jong ke kemiu Yesus Kristus lapat long ye kene ke jinglang ke balong kot bat ke jingkerku ye kene ke groto ke ba ainam ya ke Maria Lourdes ha ke ba emale ke thanyu ba meral bons i mulwan poi kum kongsan ha ke jing plipaj ba nang ta ha ke jing don lang jong ufadar Michael Khongan ubri parish priest jong ke umden parish ufadar Peter Simli ki sister urang ba balang ke balang umden khasi urang ba shenong ke umden khasi nang ta urang ba balang jong ke umden pelun ububu ketikis nang ta ba Ferdinand Mayong uba plus chadap bat kiwe kentup de ya ki long kemi long kpa ki khun samla bat ki hemret jong ke balang shenong shushu akhini ke singi la penpu unping da ke jingrawai na ki seng long kemi umden kasi bat ke jingshat nang ki kanarit hukum ganda bagi bali ba ya kanika groto ya Maria ne umden kasi kin shirim ya kanika pon ban at ya ne ribon kumbangin pli ba ashwar ni ya ban kerku ya ka nai fadar Peter Sunday Kenuan kaima cumi kalau kawan cumi aku dah kumba kleng, kai kita sebab si kabasi. Kani ka groto ka ba ni ai buram ya ka kmi ba khu jongme ka program ka badan jingmut ka dei ruga kam ka ba kentang ha ka ba giyo ya ka ne galat ban ya sakhi na ka benta ban pli bat ban kerku nung badai parish priest na po anong po parish Father Peter ya kini ka statue jong Maria hangni amden kasi kubli shibun ya ka balang shenong haji sanga kam da poi perkhat ba phin ai kene kalat kaburom banyo ban pli tendre ka jumut junga long tam ngan suyo ban sakhilang bat phi kalabiang de I Father insane ekobron kam tendre iskoburom shibun ba phila ai benta kubli si hajar ngu ya kebalang senong kebalang dong hang ni daga jinge sekhilang daga balang pelut ni berokowe hang ni ya gane galat ka phi phila ai ni sotu ha ka por ka basdang ban sina ya gani kamlong ka besuk ya rang ba balang dong ya gilong ying baro naga bentaban penurlong ya gane ka kam bat keladan ke jinge kendu ke jinge syam ban pensengo pensengap ban ai ke jinge rap ban hagijing persang ban trei gi kam hopo jong gadong bakathan gi jumi kat bala ga buit ka bor gi persang hi ban yas no kti ban ai gi jing ram la sisa kam la ban kot 6% tenre kat bala ila persang ban keder gi kti jong jing ram
Karno ka ai jing hun ha pas ngap ya jing kren gi jong phi ya ka jing nyeu kor ga jong phi na ka banta ki jing rap ki bela persang ban rap wala ilong ibarit karno gi suyo man sim ban yo snow ya jing kren jong ibu Elias ru ba kani ki jing rap ngi yo ban rap na ka banta ban shna ya ni groto jong Maria kay per sibun na gi wei pat ki jing rap ki bade bat ka roy ka par ha ki sinong ki thau bat kum ta te mar kata kani ga singi ga singo ka dapura hadu kata kata yang hi simen habang iyo ya kani galat ban syakri ya ki sespa ar kundai teli ki sinong bat ki babun teli ki kunhun balang hagi jingit ki baper ki bengi dan hapo kani ga dong bat ka than tendeng sokoben pat lugio ekene galat baniaram na ka benda jumpi hai bor ibarit karno ka ai jing hun na ka benta jungi habangio alat bandan benta bat phi ha ka bakum kene ka program namar kata ngikit bok kiryang ya ka balang hi baro ka we ngi sotu ya ki bakum kini ki rukom lane ustesyu jong Maria hapo Manipur ladan benta kendiat kesoj baniadan benta bat ka balang dong namar kata haga de kesengi so banai kublei so chisin ye phi ya ge jing khot so bha ge jong phi bat ngi kit bok ke riang ya ge nong song song ge ba i kum ge nong kren sakmat kila kren ha bagi ya nang ne ngimla klam da pe ya ga dur jong Maria ban puson ban perkhat bagi ke baro bengi persang ban pan gi jingirap jadi maka kaban longkum gi jingking ban pun sha ublei na kaban tabanio ya gi jingkerku bat ngi scam ban ngem artin ban ong bagi jing don jong kani ga gruto hong ni kan long gi jingkerku ya ki nong song snong om tang ya ko den khasi tenre ya baro ki nong song snong ki ba pendon kam ya kene gelenti ya kene jaka ki belek ki bawan ki barung ki bami kan dong jing ai men sim ban ngam artin banong kham tam piau ba pamilia ba krian hania chan domo kan dong jing ai men sim ye phi hania chan ban ngi songu sibun na ka banta jong dor bar snong kabal ai sngo ba ya kene jaka saka balang dong bat kumju ru na ka banta jong ka snong hi bro ko we na benda ke jing teli ke jing pingi i bag senong den khasi ketika senong ke ya teli ke senong ka ba dan ka mensim ban tre de na kata gadau na kaliang ga jonga haba piwan ban pensngo ban pensngap ngam ju kentat haba pi pensngo ya ke jing arab ki jong pi ya ke jing pensngo ki jong pi pagadang don sagawe ka benta ka banang aliang jong ka balang dong hangni ka ba pila pensngo la sha po memorandum kam don haga wedi bat katuka cemetery set ka jaka banri tengen ha lum jing tep ka cemetery set ma katu balawat pi mana katu tegani gede gawe ne kimat ki banaga liang jonga pila dep krenteng mana katu haga por bangawan mentu sin te ngal kular pi bangin yarap tegani ru ngela penbu gejing yarap tang bapan mu irka ka orda hadu anta pin sayo hagi snem ga banwan ko molong pi ibu menta jong snem arjar arpusau de mui kau senam arpusan dega tur gade hi jongka balang dong ga jong phi haba nilayo ngin sawan hi ban IT phi naga menta ka bapin la ban penon kam kum ka jaka bapin penjat haj bapin ri tengen haga por be e gi bajap ning tu por weli titlu don kam di cha ma bam cha ma ban song tengen hang thi apo ulum jing tep bat bakum gene ga ju hi jing arab ngade ban ai apo den nong telu bahagi niki benai ki bela dem la si sha gam de ga bahe bungi ai phi tang bandri slap tala alai hi hang tu ban kit bok ki riang baki balang dong per ki badan yi jing don kam ki jong phi in persang hi kat bala banyaram na ki jing start ka jing ku ka bagong san ka di jing ku bangila bantip ngilo ki bri ki ba start ki batip ka ai ga babha ke ga basti ka bai ga basniu ka di ka taga bagi tip ka ai ga basniu ga ban ker hi ga babha ide banle tu aba ki jing don ga bare ka ya start bangila banjit sisa ya ga babha na ga banta ora ga jing ku panra ga jing ai banra ru ga jing mentoy
naga benta jengkuai kumba kanika Benedict lang ba jungka kawan ra sibul ke jengkurhu to a bagi jilon jungmare to a ba bagi we piwai kanol da mangidol hadu kan ni la ngi stang ban imha ngi stang ban gelawa mut ngi stang ban jan chublai ta kum ta gen ngi si sibul ni kam phla ha kani kashnong jungi hagi ngi san pan hagi jing im jungi sibat sibat te kublai sibul mo bleng kurhu go do e piwai